khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha ka jingjia twa khyndew mynhynnin ka miet, ka 4 tarik u Nailur 2024, kawei ka longïing jong ki shikurim lem bad kawei ka khun ki la lait thaw na ka jingjia kaba sngewsih hadien ka jingtwa kynsan jong ka khyndew ha ka ïing sah jong ki ha ka shnong Shang Bangla, harud ka surok bah National Highway 6. Katkum ki khubor ba la ïoh lum la ïathuh ba ka jingtwa jong kata ka khyndew ka dei ha ka por kumba 8 baje eiei janmiet, hadien ka jingther jong u slap uba la neh kumba 3 kynta tam, kaba la pynlong ïa ka khyndew ban shong synjor bad twa ha ki bynta jong ka ïing bad ka dukan. U trai jong kata ka longïing uba la mad ïa kata ka jingjia, ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Teiborlang Wahlang, u la ïathuh ba ma u, ka kurim lem bad ka khun ki la lait thaw salit na ki jingjia kiba sngewsih hadien ba ki la ïoh ban mih kloi noh na kata ka ïing hashwa ba kin shah ban ha kata ka khyndew kaba la twa. Une u rangbah u la ïathuh ruh ba baroh ki jingdon jingem jong ki hapoh ka ïing bad ki soh ki pai, ki jhur ki jhep bad ki tiar ki tar kiba don hapoh ka dukan ruh ki la duh lut. Bad ha kaba dei bad kane, bad u la pyntip ruh ba ki don sa ki soh ki pai kiba la shah rong noh ha ka um slap. Na ka liang u rangbah shnong jong ka shnong Shang Bangla, u Bah Bishos Lawriniang, u la pynpaw ka jingsngewsih halor kata ka jingjia kaba la wanrah ïa ka jingeh bad ka jingduhnong kaba khraw ïa kata ka longïing, bad u la pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la pyllait ïa ki na ki jingmynsaw bad ruh ki jingjia kiba sngewsih, lait noh sa tang ka jingjulor jong ka ïing, ka dukan bad baroh ki jingdon jingem. Halor kata ka jingjia ïa ka ïing jong Bah Teiborlang, u Bah Bishos kum u rangbah shnong u la buh ka jingkyntu sha ki nongmihkhmat, ki bor sorkar kiba dei khmih ba kin wad lad wad lynti lem na ka bynta ban ai jingïarap sha kata ka longïing kaba la mad ïa kata ka jingjia kaba sngewsih, khnang ba kin lah ban seng biang ïa ka ïing ka sem bad ruh ba kin ïeng ha la ki jong ki kjat. Mynsaw re tang ka tiar shiteng la rah, shiteng te la ïoh malu mala. Te nangta briew te mynsaw re tang la ïoh. Te kiei ki tiar kiba phi? Ka tiar ju, ki asha, ki kakai, ki pathaw, ki baroh ka klong pashor hynrei lut. Tang ma shiteng la ïoh, shiteng pat la rah ka um. Ba nyngkong ngi ai jingnguh ïa U Blei Kynrad ba u la ai hapdeng ka met ka khiah ba la pyllait na bun ki jingmynsaw ha kane bad ki wan slap kane ka ri. Ïa kum ki nongshong shnong ba mynta ngi don hangne ngi ba ki don ki ba kongsan eh ki lait ma ki na ki jingmynsaw. Namar ba ma ki ki don hangne hapoh ïing. Hadien ba ka don ka jingsawa, ki don bok ma ki ki mih noh shabar. Hadien ba la mih shabar sa wan ban twa ne khyndew bad ka mut khen ïa ne ka dukan jong ki. Lem ïa ne ka ïing ka lait na ka ban twa ne ka lem kumtu la kynriang. Te hadien ba ngi kum ki nongshong shnong ne ki la ïoh ban pyntip ym tang hangne. Shatei shapoh pdeng shnong ruh ki don ki longïing kiba la slip ka long ka landslide ka la kit sha ki, hynrei ka shu lait tang ma jingmynsaw ba ïa ka ïing kam pat kit. Hynrei tang ap hapdeng jingma ïa ki nongshong shnong pat de ki don ki longïing kiba la ap ha riat, ki la paw ki paw ïa. Ki don ki longïing kiba tang ban hap, ki don ki longïing kiba dang don jingshngaiñ katto katne, hynrei ki longïing kiba nym bakla ki la poi sha ki 30, 40 shaneng, kumba ngi ïoh dang wan visit mynta. Ym da kata, Bad ki lyngkha rep jong ki ruh ki don ba la landslide, la kit ïa ki kwai, ki snem tra kumtu, ki jingthung jong ki ha ki sahtron katba ngi wan ban visit mynta. Ngi i ba ka jingduhnong ka long shibun sa ha jingwan lyngkot jong u slap mynnin ka miet, ka por kumba sdang ne mat kumba ha ka 6 duna slap u la neh kumba 3 kynta hapoh shnong jong ngi mynnin ka miet. Ngi ainguh ka dei ka long ba Blei u la pyllait ïa ki nongshong shnong ba pyllait na ka jingmynsaw dei tang kata ha jingïap jong ki. Dei kaei kaei kaba ngi dap da jingsngewsih kum ki nongshong shnong. Ki shem ïa ka jingmad jinglanot jong ki, dei kaba kongsan na ka liang jong nga kum rangbah shnong ka long ba na ka liang jong ka sorkar lada department ka dei peit haba dei kine kine, sngewbha ba da long kaba lah ban ïarap lem ïa ki nongshong shnong, khnang ba kin ym ngat ha ka jingkhuslai lane ka jingjynjar jingpyrkhat jong ki, lane kin ïoh ruh kano kano ka lad ban ïada ïa ki namar don kum kine lyngngiang tang ban shna ki ïa brak noh mynta ym long shuh ban shna hangne shuh. Na ka liang jong ngi ka shnong ruh ngi la ong ba ïa wad song shuh hangne kam long shngaiñ ïa phi. Sngewbha law noh ïa ka ïing bad rah noh sha kawei ka jaka kaba long shngaiñ ïa phi, sha kaba kam don kano kano ka ban wanrah kum ka jingtwa kumne kum ka lum. Te ka liang jong nga kum rangbah shnong ai khublei ïa phi ruh kum ki media la kloi ban wan hangne, ki ïohsngew bad ki i bad ki la phone. Dei ngi hap ban ïathuh kaei ka nong kane ka dei ba ngi i ruh da ka jingshisha na ka liang jong ki nongshong shnong lane ki para shnong lane ki briew kiba dei peit na ka liang ka department bapher bapher ruh. Tang kine nga na ka liang jong nga ai khublei, khublei shibun.